kular hakani kesni. Bangan tray hok yaki kamjong. Thab do. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am kathong manlong kita kinong siat hagi hotel and hagi restaurant hi bapau. Hamokam hilaban pun orlong hi kathong ko jongpi. Ke admission club Khlieh bani ai ki course ki bapel kadon ka degree course ka diploma baga advanced diploma course. Mandi nong plu finance secretary jong kini ke body balai jong ke KSU Hagasngi bu Shong Thai no na Khasi Students Union Finance Secretary bla Shong Thai no ka KSU usamla manli nongplu ulapan kan mau ya jingya lenti jang u ha ka KSU ter nadu ka unit hadu ka CEC ulapan kan mau ru badan ki khap bulai che jingya lang ki don ki ba ong bat ki ba kali u ba ka Seng KSU ka long kum ka Seng Lehnoh andre lo jubab yaki dek ba ong balada ka Seng KSU ka bu Teng Katta ing la Shah Thab Khlieh hagi wei pat ki jat bin riu kum taw la kan tui di khot ka KSU bakim de ba skrem ha bagi kan no ya KSU kum ka Seng Lehnoh nakaliang jonga ngam dar bune I bangan kren namar bangam dari Ukraine ngan sim ka bu bangan ai Khlieh ni kong Shah musu banai ngui blei tai kan rat balai ngi kemet ka phat ka pasai ka khlan ke bangi la banjeng ni la bandan hang ni kum bangi long menta musu banai Khlieh ru I mei I bala wan ban saki badan dekat ban nga ha ni resngi nakan mau sin ke banikong bai mei wan program jong KSU ka dai arpsan snem menchua bangali chong sha than nang te ha po lem khra bat kari kasi ke basdang ke bangadrung ha KSU bat mentah kasi kari kasi ba khadu ba nga dan ha ni kasi dengan nget ba nginang don pat ai kasi menangwan ngakwa banai Khlieh ru ya KSU Lobster Unit ke bala ibet yang bangan bat kumasan sports secretary hostnya ajar we kum organizing secretary ho arjar lai kum president jongka ho arjar nyau apa rubanai Khlieh ya ga KSU Laban Circle ke bala ikop yang bangan bat kum general secretary hostnya arjar kendai pra ho arjar khatar kum president apa rubanai Khlieh ba Samuel Jorwa ba Hamlet Kibal Indok yang ka ICC Hawajar Pra Iba Daniel Iba Augusta Iba ila penkamdi yang aku Astan Public Secretary Haus nama Arjar Khadar Bat Astan Finance Secretary Hawajar Khatsan Bat ngaku aruban ai Khlieh Iba Lam Iba Donald Iba gila ibet yang bangan bat kum Finance Secretary nadu Astan Arjar Khanyo adu kini ka klimat pemerintah de nakaliang kajonga ngasuka ban ai tang Argentina habili bagi ni samla kadan koi kasngi ka bangalali aten ni koi ka program ang tiya po waken ba hamlet hatu kasngi long kum pongsan ba ngalong kum sumbot pongsan abaki samla girang ba jong kasong waken ki batai ha ki por ki ba menchua bagi tieng ban join ya KSU mar be ki ang KSU ka dik Seng Lehnoh bakabas ba kaju kasngi bangidan ni we ka program po laban bangiyo ban penkai ka laban union Kaju kentien yui long kemi jong kan snong laban yong ba ka KSU menta ka di banlong ka KSU batmai ngim di banlong ki KSU balong Seng Lehnoh ala jubab ya kata jong ka ba ta ka bong kum ni balada di ba ka KSU ka boteng na du isnam ka khandai spa nyo bu khandai hai prapinyo bat hakini isnam ki ba menta ngatai ngila Shah Thab Khlieh dumeno balada dan bong bangi di Seng Lehnoh balada don bong bangiri kising Lehnoh waju seorang pangi bana mangiri kising bom juboteng Khlieh sibun Khlieh sijarmo mach prang Islam Khlieh sibun. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEM's app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home.
This is STEMS, our right, our future.